Nakajing kentu Menteri Rangba Kajalau ukon rot kisang ma yakinong syong snong kalapangap hakababun naki kidai kibaim hakarap karyang bakim day ban lejot kaba namar bayo kami kahuri hura bat kijat menriu karbi na Assam uba Thomas Pasa Working President kakun Nyo Trap National Awakening Movement kaknam bat unong ay ketien ka Nyo Trap Border Dispute Redressal Forum HBDRF ulaong bakamlong kabayahab namar kinong syong snong kinomla ban im klam kabam. Hakajingkran bat usulong mel hakanok pai singi jong kakatan riu trek risau araja arpusan uba Thomas Pasa ulaong baka sarkar jela kadai ban penklanya ki bor pahara banyadai ki briu lejong kumbale ka Assam bat benram makumbalong menta ke sarkar Meghalaya ka supendam tedong bet hakmat katai ke jela bamarjan ulaong balada ke sarkar jela ka ong ba amdan perton pulit ban pa selapangap kaladai ban pa da gitu ki baju pahara ya ki he ki han lani ki VIP bana ka seng hingi laya snok tilang bat ka Nyo Trap Border Dispute Redressal Forum hak badai ban keren ni kimat ki jura ki badai sisi kam kapot kam tam ka block 1 ka block 2 daki pautuli ki jing thong ila ai sepo sarkar lai kendo ru ya menteri Rangba jongi ila pen snyo ya kita ki jing harangkat kisah satar ke biang bat angkat kena yalam ibandang na kita ni bat menen padang i ketua statement bawan na kalyang jauh menteri Rangba kamu ong ba naik ot kebah ya ki nongrep status pola pangap namar ba kakam kor ka jingim mai utau kebah tina kalian ka jongi ngisim makani ka statement lese kalong ka ba penduk mensim ka ba penduk jikermen ya ki pai ba ki bon kam tam ki pai ba ki sa tempo la pangap mi kate kani ka jingjia setela kat tu ka depor mata ni yo ihi lembah ki social media ru ba ki pai ba sa the ki syak pendik ben kaban kong kamban ka jing jia ki ni ki boro kade ka jing bon biola jong ki pai ba apnar ki jong ni ban let se ki lingkha ki jong ki ban thung ban pet ban mentawat ban odru ki mi ola kamar sa siat di ki juri ku mala pa social media sa kawang di ki mau te na kaleng ka jong ni so thu ha abang ya kan lembaga HBDRF misal tu kastan tu karbi ka ogum no kona lat fikwa ban program ni kan lengkar ka jong pihak berregister ki lengkar ka jong sepo ka karbi anglong otomas council ya ka bakinong song kim kwa mar ka jinge ni misal tu wala dagi lar ki jaka ki putang ni ya register no sathe ka long kumbangi ti ya ka blok wan bodok kawai sathe sepo karbi anglong sepo asam tena kalian jong ni snyo ba kini ki kentin ki balami da CM ki dei ki ba le se ba pen sosi ba bat ni mi habat pen ki pi nomor ki counter dal di hato CM untuk se ba ban ba bur dan kam te banim dan kam yu ko ba ban no pikini ki no snyo se the 100% ki ki nomor upload kemogalong bentai kalawan tu ka jing bamban si syu katu ka jingjia ka jinge ka jia dan khadet sni chate balai ka jia namar ki so thu ki pai ba chate ki le yot ka ba likha la jong argut ki le sa century te hadin par ki ngim ban se sho ka por kala dei bhaban on oi ko ba te ki le ku no kia ya lang no kon hon ban padot chwai ka lengkha jong uoi dang ta pa de sai ka lengkha jong uoi kram ki ni khambur kin singan ke te ka mi no tu ka ji kan at kum to ka hakaba kadal ka jing do ka jing em kalau ka sosi kata ada nak kalian macam ni simba ni kmi lenti ba hading tu jing ja boro ka statement ka ban no CM ki dei statement le siki ban aji kerban kham tam be apni kri ka subject bagi nongra ki ai lat singi bagi liot ka ba ai lat singi bagi besar ka yang ka sabo jam ni te CM jong ni pada ukle jong sik jong ni pada uang nai ot ka ba yo namar dan kapan ya dai ka jing em jong pi te lam tip don mo bri wala man im klam bam pada atau kata kam kompromis mo ya ka jingim mo jong kita kilogram pada te na kalian mo jong ni penpau ba ka sarkar ka happy ban simu jikin kle namar ngan batai pi lada dei vice versa no da perdan ki badan kam bande ot yo ko ba ki karbi ngadong pi sisni ka asam kan arrange security bagi kipai kami keluar od ko ba hari mentah pada ki badan kamban od ko ba ki kasih pra ko chunte bat kumbala la labi ka state ka jongi kalau ka pendam tulak bai ya kata ngam non kam shu bat penci syaru la bun pendam tulak bai te kani ka ada tu jawan men ka
penuan ra ya ka jing bom singan king jong ki ba ke jong isi te ne kalian ko jong i kadon ru ka jing persyang ban ong ba mo ya yo so ka kong nai ot ko ba shu mo pingin ai dot ka pisah tino kata kadang mensang mar ba lada kalong kom ta bol ajok i karbi te katul kha ba re yo kim yo shu man dat no yo i du no i kha ba re ne ka tang ka wi mo supul ba arrange security lana don't come kan si bak asam kadika human rights te fi ban bam kadika fundamental right kat ko constitution ko dia bat kadika human right tu pemla ban khang yo brio na ka ba un bam tika sarkar asam kadima so la arrange security ba pakaba tang dikin yo od yo ta ko ba lana don't come pedon kam si APF tu ni dei ban ai lat be bakin od ko ba joki ba kila tu lana dang slam let's say kalian kan saya doa orang jumpa toy suatu kebaru bak kata kau kat pun bajing keren jambu menteri rabak jongi orang rabak ngimla banle hap hadin kata kat election juga Assam dang tu ada ngin soal hadir ladap election juga Assam pada kira ngin hap hadir ke election juga Meghalaya ladap matan hap apa dan ladap ke MP election kini circular pelun di election kiruan dia nak bentar agak kerteng juga politics ya pun berapa jongi beli umum tu dia itu. Dia nak kalian kalau jongi peneran juga ni, bad nak kalian ngat hari nak kenuh dan tiru kelai kendu. Ya menteri tanpa hak baulu ayat tu statement. Dia ni kermen pada baki kiwi pada ki nomi kemat ki jongi. Ki kamtam be ki nomi kemat kasih perar ki jongi. Ba kin keren ni mal ba tu long tahu masuk sugap baik ni ko tu let's say nginum karwan ra ka jinge kan khapta ki ameli ki jongi ki babat ki kerdan ki bahe ki basa siti ki tanjan tia larki ki kan mano kan da kalian kan jongi ni ha kalian kan jongi ni kran ni kata compensation ni compensation ka bagi pan ki ya ki tu ki burio ki ba la sa khang la ban le thung ka ba ki klam yo no fin pe last 7-8 months ka jingya jia ka jingya ki sathe ki don ki lengkha ba ki nongre ku jung ki klam yo le lengkha ban thung yo ko ba ya kita ngi kita hab ai compensation hendi won ong ki yo mi ba da ba thung ba la i saban on te ngam nak le ku ngim ya ba ka dong kan don ko compensation ko bong mane la dangi ai no da compensation nai le ko ba shu te ka mamut la job ki karbi te hamut kinum yo le thung ka ba shu to lengkha kla du snon ba kata ka ba khamma shu roi pi ka nak sarkari ka compensation mengong ai kitu ki baklan yo lat mai thong yo ko ba hakini kini pon la dap ene yakini ki bra ka sarkari ban penbiang ka security ba kin yo le ban thong yo ko ba bat ka ba kham kong san ba man ta hadin ko to jingjia hakini ki sini ba dap ni yo jing tu dak le ko jongi ba ki nak le ka asam kala penbiang ba ki pulit ki bor pulit special forces ki dan ko mu khabon yo buat ki LMG lai sau tulis gladan dak spamot ki pulut asam ki adon chati na ba phai ko de sepo ka state ka jongi sa ka site ka jongi yong ba mi samiu te ya kita ki dong ya da ki bom phong uniform ba ni myo i te ka jige de kata ke ba bali la ja ka toru dak yang ka government ka jongi ka pha ya kita ki adequate but ki belum capable ki police ban don chati ka thai ban aji ada ya ki ni ki buri ko jogi ban la ka bang asilar gi simangi ra ki weng no ta ki escort ki babut ki polisi solution abiang ta ban aji ada sti ni abiang ban aji tang ki escort ki babut ki lo hai solution dai andrei ka da kalian ka sarkari ka kham simkhya ban penbek penbiang ban dia datang ya la job om de ban dia da yo pai ba te ka ni ki solusi but ni pe example ki state ki ba ya tungku dari ada uji kaja put berkasa ki dan da kawai ka baca ki dan da kawai fi le ko ma tumlo hari kita pe ya ka attitude jong sarkar ko jong barang kalau sting kalau penrit pelak hadu tahu pun ba ka sarkar asam pada ka yolat ban le amat ke Habatin pej bahagi ki sharp plus F ka plus F hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom
Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la ai khan diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki Balai hi banai kita. ka don ka we ka jing mentoi ba kongsan ka kot ka kia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam don ka sharp plus f menta ka sni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya